Hadin kajing kenduk kajing lang melakot penlong dekat Deputy Commissioner East Khasi Hills Defence Estate Office DEO Nagwati kibor pulit Shillong Cantonment Board banyakran halor kajing dawa kahinyo trap youth council ban kendang ya kiyeng bat poiwer kibasa bian halom survey persa ke fire and emergency services yodo u President KHYC uba Roy Kupar Sendram ulaong. Bakajing lang kan hap up swaya hukum keban mi na yeng Kashari District and Session Judge East Khasi Hills hakakat kendai tarik unai lar arja arpsau. Habakran sigilat patay kubor ka lifeway tari unay tung arja arpusaw uba Roy Kupar Sendram ulaong. Bakatay ka jaka kalakalalong ka ketem yadi bat kayi drugs ka basyirkay hadu kata naror ka jingjak liya ka balalong palat. Ulaong bakidan palat properly kilong yeng poiwer ki basabian badday ka bakibor sarkar kitib kamtam hadin ka jingjurep lang haka pratari ujemang arja arpusaw. Kumban syukdo bahaka arpulai tarik ujemang ke HYC kalalait ban penprai kita ki yeng poiwer bat nakani ki noi lam jongka kila syak pengat haki kendon ke Indian Penal Code bat Meghalaya Maintenance of Public Order MMPO Act bat syak khot hajer ru bonsin Syasadar Police Station. Nakaliang jong kaseng mentang singi la yo ban ya kenduk ya EDC hadin ba ila pha ya ka jing pentep dan ya notice yang i bakandon ka jing ya kenduk lang padeng ki noi lam jong kaseng nakaliang jong ka di DC office nakaliang jong ka office jong defense estate officer nanti no pok goti bakumjuk ru nakaliang jong ka office jong SP akbai dei bat kato ko ka issue ya ka ba nakaliang jong kaseng ila shim kumba chupen kemau ka arpulai tri ujemang jong mentau snam kaseng hadin ba ngilalap ya kajing don jong kibriu ki basak bean yang te pulum sorbi bedon kumba prapo adu syespa tali gilong ye nakaliang jong kaseng ngilalet ngilashim ya kesenjam ka bangin let hi untuk jaka bat ban penpra lane ban be gitu kibriu ki basak bean hak tu jaka hot ngilayo ban le ek ek badai ban yo ban ngilayo iru kata ka hadin bangi nakaliang jong kaseng ngilashim untuk kesenjam ban penpra itu yeng pilayui nakaliang jong kibor kulit kila penhap kes lani kila pengat kes ikinoilam jong kaseng abang kila hap wan banlet apa police station la arsin laisin menta kila pengat yang i kumba yang alai teligi kes ya vice president bot secretary lai teligi kes haki kendon kiba fair jong ka IPC de wala kata nakaliang jong kaseng kumba ngilarai ngong ba ketu ka jaka ka bodon tu kari ka jaka ka penmi ya shibun ki kambean kamtam ya ne po sor shlong namar ngilap kumba kaseng galap bakari ka jaka ya ka bala supply udrak sa keleng ka sor shlong kawini ki jaka ki ba supply udrak sa keleng ka sor shlong hakaba ki donru kinong supply lan kita kinong di udrak ki ba ki balik syong le sa ka to jaka dang kini ki si ngiyo jingtep ngilayo ri ki dor jong ki breu ki bami na to jaka ki balik bandi udrak sa po surok bat kumju ra kiwi benta jong sor shlong bat kinda kila amit pat kile syong le sa ka to jaka hot matla nakaliang jong kaseng hadin ka arpulai tarik yim shimlayo syu ban le irung to jaka namar ba hadin bangilale ya to kam nakaliang jong kibor district kibor pulit kila pahara to jaka bangim yo syu ban rung ban mi nrei kumbang ila ong hinadu ubasdang ngini kwa ban yo i ya ka complete demolition lane ka jing penpra ka bapura ka bapenkut ya to jaka borok kawe ti ka jingwan yi kendu ka jongi DC mentang singi ka de hadin bi DC ila khot yang i banwan ban ya syong ha kini ka jing ter bat ha kini ka jing lang la pentip yang i ka baningkong e kalong ba nakaliang jong DO office na leo defense estate officer ubadi try kani ka jaka kila pentip ya kaseng ba kumba kalong hi kumba la pentip mensyua ka don ka kies lane ka stay order ya ka ba ka court jong ka district and session judge nang ni na shalong kila ai ba ya kitu gilaingut kibril kamut laingut ki try jaka yak bana kaliang jo kaseng nadu ko bastang hingila ong baya kini gilaingut ki try jaka kaseng kamdon jingtep ka kies kanya na banle e ya mentang itep mangimla rek e ka jingkwa ba ka jing trang ka jong kaseng galong ba nalor kini gilaingut ki don sa kumba prapo tuli gilong yeng ki ba syong masa be an ki jaka yaki de ban pun khoi de ban be na kani ka jaka rek e ka ba nakaliang jong di office ki pentep yang i ha kani meeting ko mata kalong ba nakaliang jong ki kwa haban penkhut kamut ki kwa ban penkhut ya borok khan kamut baya kini gilaingut ru kiba syong be anya ka jaka jong di office ba kumju ru ya kini ki prapotli gilong yeng kibala lam ha ka jinglet ka jongi ka jinglet jurip lang bat ka office jong additional district magistrate ka bala pelong aktivisi di ha ka jingya keren kumba kalong himenta nakaliang jong di office ula pentip yang i ba karai ka ba kakut kan sa ai gam deh ka khat khandai tarik jong panai August
ban kata kasingi on sayo ya karai kaba on hadin kata on sala ban le ke ke badon kam ban le nama nak kalian jongki ki kwa ba haba kwa aban penkuit je kini jaka kim kwa ban penkuit tangi kini giwe re kwa penkuit baro khat re nak kalian jong seng ila ongru ba hadin ka khat khandai terik lada jaba ka office jong di u kimyo kanu hukum nak kuat ambai de kini ki laingut re ka jing trang ba jing angnu jong seng golong ba kini ki propotli gilong yeng ki basyong be anya kani jaka ki balatep ha pelen barok kita ke DC office katip nama hadin bala ile ya katu ka survey haringkat bat ni ke office jong SP katip ke DO office katip bagini ki beri ki syong be an ka jing kli golong balai umla ban le kini ngila ongru ya ka office jong ka ba ya ka office jong DO lawan mi khmat dau CEO jong cantonment ngila pen paru kiwi kita ong ba ka cantonment lada de ya ka jaka ka basyong ki rupat ba ki basyong batam tang si put arput ka jaka jong cantonment pikloi ban pen pra pikloi ba wanra agi pu shilom penpra simit penpra men step men sngi pim up ya ge ndre beli pat ikini ki brio ki ba filan tip bagi syong be an ndre pim la beli kada ko maki ki ai ka long ba ka don kata ka ku order tena kalian jong seng ngim sim las ngap ka we nong rim ka mengiang ka long ba ka kani ga jaka de ban pen kuat ka jing he jong kani ga jaka ka de 0.248 acres pembut ba kumba arp 1000 square feet kani ka jaka tu ka jaka bor khoi te ka jingkwa jong seng golong ba haki hadin ka khak khandai trik ni dei banyo i ba ya kani ka jaka ya kini ki bri ki basyong be ai ni jaka dei ban pen pra balada na kaliang jong ka cantonment lada kaliang jong ka di u kim sim ganu ka senjam la ni kim la ban le ke ka bodon kam ngim man si ban pelong ya ka seng se sin pat ban sim ni ki we pat ki senjam ki kham hot ni la sha pengat ki kis ni la sha pengat ki kendon rela nangi kwa pat ban pen khoi lane ban yada khamtam ka jingrung kerthap jong ini gibriu ki bangim tip ki wan e kin le che ki bangit tip ki gibriu ki bawan tang ban pentho briai kani ka kari ga be ka jongi lamba ki kam be an ki jongki la kalong ka kam khai drugs la kalong ki weipat ki kam sni bangim tip ki ba maki ki le ang to po jong kani ka jaka namar ban le irong to ka jaka kalong excitement hadu kata tena kalian jong sengi la keren dak basha ba ki ong ingi aila tak hatu ka khat khandai trik jong panai August namar ba ka kut ka order kan sami na kut hadin ka khat khandai trik jong August ba ki la keren do dak basha bakin sayo kata ka order ka balong favorable yaki tingin up ya kata hadu ka khat khandai trik bala dak hadin ka khat khandai trik ni sngo ba nak kalian jong ki kimla ban le ka sengkan sale pat sadak wi ki kam ya ka ba nginom sha namar kum ba kalong mentangi myo ban rum tu ka jaka mo OIP namar bala set la khang lembagi bor pulit bakum ta ter ndai la da hadin ka khat khandai trik hadin gani gajing ekren ka bakila kula rahmat jongi ba khat khandai trik kin yo e to hukum ka bakin la ban le ka bodon kam te la da kim la ban le kata la ri kim yo ban le kata nyimban si na kalian jama seng ya ban shim biang sakwi senjam ban le ka bodon kam habatin pej bahaki ki shap plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya